Neutral Integrated Territorial Organization mendaksing apply tereg unaitung arjapsan hadien melalap pat sakhi yaga jingpen ken yaki kyndon belapu daka Giant Hills Autonomous District Council yaga taxation checkpoint bantalasi yaki trading license ki kali barjala hapo port usam ke JHADC kabadan Khliehtyrshi kabala ai ban penya yaga kong rida len law naga benta lai snem kaseng hadien balapuli bat bishar banya yaki kyndon ka JHADC lalaba kala kadoshai ba yaki kali ki ba shuya lingba ka Giant Hills ki ba wan nagoti ban leg shasilsha agartala ujor kyndon kam pan peni yaki trading license ni siu yaka khajna hakate ka checkpoint kabadan Khliehtyrshi West Giant Hills but Hasunapur East Giant Hills Henry Labu Bantalasi tangnya ki kali ki bawan ban kit ye ki mar na po Giant ya Henry hakar poi terek unaitung arajar pesan lalap bakate ka khardap kabadan Khliehtyrshi kala shim pisa na ki kali ki bawan na Changsari Assam pat lek Shagartala Tripura bat Aizol Mizoram daka ba pynkheiñ yaki kyndon balabu bat shushu lakadau haki kyndon ba yakate kakam dei banle daki officer bala benchat daka JHADC Henry umdan uweiru officer niki staff jonga council ki balabu haki tei ki checkpoint laban kedau bahakate ka kyndon balabu daka JHADC lakadauru balada lam ba pynkheiñ yaki kyndon on wengno yaka soskular balaya soi apadeng ka JHADC bat ki nongshim wai ki ba penya ya ki te ki khardam ko man chupan kamau ba ka jingkadu pisa ka JHADC kam da day e ka jingkadu Henry ka sei ka jingbam nang ban penya ya ki khardap lum khajna daladi bat ka jing ai wai shikiriu shiman ka dei tang ka boi sianti jongki kattu katni ngot KMTC liang sensha ki bakwa ban kamai lade haka kerteng ka JHADC kat ba ka council pat kat nang yat ki por kala nang ringston ka seng klong bangi don ki sakhi sabut ki babyang ban penchisha ya ka jingdon kti KMTC liang sensha hakani ka kambam sap ba ansapoi ka por ngin sa sei madan lut ya baro ki jingjersey hapo ka JHADC na benrab uba wan bun and Ejahar General Secretary ka sengkemi checkpoint ban detect lagi ban identify ya ki kyndon tribals ki bomdon ki trading license ki babyang ki bawan ban kidma bat ki bawan ban penhamar siapa upur usang jom Giant Hills Autonomous District Council kajing ujor jom persya ya kene ka checkpoint kalau halau ki kyndon ki terms and condition ba ki try na ni mon punyai jom kene ka checkpoint batip keten kum kong rida din law kaba punyai ya kene ka checkpoint kalau pynkheiñ yang kyndon dan kita terms and condition balabu daka Giant Hills Autonomous District Council kaba kene hukum ni kaba ong commercial vehicles originating from other neighboring states and passing through the territory of the Giant Hills Autonomous District Council via interstate national highway shall not be subject to checking and no trading license is required for such vehicles. Kapamot ba kinugdug kali kiba wan kidma na Guwahati ba kiyay lengba usurok ba National Highway 6 jongga hapo pursang dan pursang jongga Giant Hills kebayay lengba shadow sensar Aizol Agartala Untater kabuki niki kali kibayan tim dan kam ban siu baik khajna lagi kyndon kamban peni yang di trading license hakini checkpoint di katkum ki sakhi sabut bagi lanyo ada yang seng dilalap ba hak aku trik tapunai dan cismi yang lapa kini ki nong tray jom kene checkpoint hada kaboda Khliehtyrshi bypass ki shim pisa bagi tax yang kini kali ki bawah na Guwahati ban yang ba shadow Agartala bat
Ejahar